Ni ay ngo ya ublay, ubla play yang ni sasisian ya kan dikalat, bangin yo asngau ya ka kubor na ketien ke jong blay. Ni ay kublay, bangi pediang sngau bahaya pi baro, ki baju pen bat kami ya ka Good News TV. Ni dap daka jingkemen ha kan dikapor, ba idan ringkat bat ni, i temen basan di ampalyar, iban sam ya ka kubor na ketien ke jong blay. I temen basan di ampalyar, i day na ka balang Presbyterian latway tang. Barashwa bangin yo asngau ya ka kubor, ba itman basan in sama padang ke jongi, ngin sngap siya ya ka way ke jingra ka bakirpang, ban ay da ikuan jongi, ikiada meya ka nong siet, ublay unkur kuyengi baro. Lazarus ubriu ba Jisu uit jingpang kaban kamet katlot ban im kayale Mary bat Martha kidayang jauh para bakilado kidau mensim kalu Jisu dah jauh baulok bait la saus ngi ulak la lapin Jisu jauh umat namar jongi kukun watya sahajar si ijli mau kang bakang habor jing tuai di penla hasnap ya kasur toki jod na batya mensim kalu Jisu Tulau no yaki ka yêu tung ba pikit kun ai hangangan ba ngan pensting ya pituan batu put yang tualang bat pidi
hakaban kong ni aingu yo blay na kabanta ka kapor kabalok penyo hakajing gajongi iway pa iway ngamla klem da penpau ya gajing sngaungu bat gajing kublay na kabanta ka Good News TV jo gajing seng samla ke KGP sinat set ngi gajongi kabalakan mau ya kaban ai ya kani kabanta hangau syakri baret naki baret barok banyo banya samlem ya kani kaktin gajong blay hapdeng jongi hagabakum kani kapor namar kata ngashim nang ni ya gajing ai kublay sngaw it ya pi iway pa iway ki para banget ki bayet ki para lok pat ki para mensim ki ba koridor ki ba jus ngau tenat ban pej ban sngap ya ki khubor lengba kani ka Good News TV ngashim ya kani ka por ya ban ai ka jing khublai it ya pi sa sien haga kerteng ka jong utrai unong pendem jong pi bat jonga bat uta ulong uji sukres ngala perkhat halaka mensim ke ei ka benta ka bangadon bania selok haka bakum kani ka por pan nga aingu yo blay ba ubu haka mensim bat haka doknut ka jonga ya ka wei ka benta na ka ktin ka jong blay bat kata kalong naga gospel ka bakat kum u Yohanes kalenong ka bakat wei ngan puli kini ki artali ki dekhot ka bandingkong bat ka dekhot ka bakat wei kiktin ki ba ongkum ni ladon te uwei u balapang u Lazarus na Bethania na kashnong jongka Mary bat ka Martha ka para jongka ula keren yakini ki ei ru hadin kata u ongru haki ulok jongi u Lazarus u yothia Henry ngan salej bangan kersiu ya u para banget beit u Lazarus udai nakane kashnong ret Bethania bat utrai Jesu u it ya kane kashnong bat ki paralok ki bajan gajong utrai Jesu ki dei kini ki laingut si para ka Mary ka Martha bat u Lazarus kani kashnong Bethania latip ya kani kashnong ret Bethania kashnong jong ki baduk ngamla ban mudur haduk katno ka jinglong rangli bat ka jinglong raitoi jong ki briu ki badon ha kani kashnong kat hadu balaythu balatip ya kani kashnong Bethania kashnong jong ki baduk om dei tang kata latip ru ya kani kashnong ret Bethania kashnong kabalasya banben kabamut baki bor sorkar ki bor nong sensyar kisim bat kahima kila lendet ya kani kashnong Bethania kani kashnong Bethania laong bakadon syapang mingi naulum ki olip ong ka gospel gajong Marcos bat ka jngai tangkumba lai kilometer nakan nongba Jerusalem utrai Jesu usngau tenat ujurung bat ujumi nakani kashnong bat om duna ya kalai bat sausin urung umi hakani kashnong kani ka Bible ka yathu yangi ba hakani kashnong ret ladon uwi ubriu bapang bat uta udai u Lazarus haba u Lazarus upang ka henmen jong Lazarus ki henmen ke jong Lazarus laong ba kila khuslai mensim kila no mensim bat kila don hapdeng jong ka jing sau si thang ha ka mensim jong ki bat ha ka bakum kata kapor kila ken mau yala ujong uparalok bagi ngeu syania kibas ngeu it kibas ngeu jan bat utau de utrai Jesu bat kila pha ya ka khubor sya ka weipat ka jaka ka bau Jesu don bat ki ong upara jongi u Lazarus ya ka bau Jesu u it menta udon hapdeng jong ka jingpang ka bamut ka Martha bat ka yeng ka sem jong ka ki kwa ya utrai Jesu ba unwan ban jengok yaki unwan ban pe yaki hakata ka por ka baki don hapdeng jong ka jing ka jingdu jingkermen ber ka jing seu kenja bat kani ka long kumju yangi para banget be mangiru abang ye kendu yigi jingpang yigi jing sitam ngiken mau yigi bahaying ngiken mau yigi paralok ngiken mau yigi para banget ngiken mau yigi nong syarai bat ngiken mau yaga balang bat ngiru ngikwa bakin wan jengok ngikwa bakin wan pej yangi hagapor ka bangi don hapdeng joga jingno mensim joga jingim utrai Jesu haba uyo ya ka khubor bau Lazarus ya ka bau udon haga jingpang ula perkhat bat utrai Jesu ulas ngeu thu biang
Bat layat hu yang i bau try Jesus ngau thu bagane ke jingpang ka badan Lazarus. Kam dei ke jingpang ka ba kam dei ke jingpang khala. Hanrei layat hu bagade ke jingpang ka balong kumalong ketem lem kiwei. Bat gaktien ka jong blai ke yat hu pong kumni. Bakani ke jingpang kamlong syagaban yap. Hanrei ka bas ngau lengo bat ka bas ngau pla paralok bai. Bana kane ke jingpang ka ba malu mala. Naga jingpang ka balong ketem lem kiwei Lazarus uyam. Para bangit bayi ublay udon laga jong ka plan. Udon laga jong ka jing temu sa lendet jong kini ki baro. Kanang banyo penpau ya ka buram ka jong u hapdeng kita ki bom ngai kita kisgi. Te leng ba jong ka jingpang, leng ba jong ka jingjia, ka jingyap ka jong Lazarus. Utrai Jisu la yat ho yangi. Ulai yo ya ka lat ya ka ban penpau ya ka buram ka jong blai hangta habetania bat la yat ho yang i ka tin ka jong blai ki yat ho Henry na ka benta ka buram ublai ba en pendon buram yo khon ublai daka trai Jisu la yo ya ka lat ya ka ban penpau ya ka buram ka jong blai kupa hangta habetania lengba ka jingjia ka jingpang bat ka jingyap ka jong Lazarus. Katba ka shnong Betania kadang kiwin. Namar kata ka jing yamriu ka jing duno yo Lazarus. Laong bau trai jisuru ulapen bena. Nasya jengai yakini ki kentin ki balong ki kentin jo ka jing ai mensim. Ki kentin ki balong hagadur jong ka jing kular. Naga benta ka Martha badeh ka ying jong ka. Kiktin ki baong kumni. Ulok jongi Lazarus uyothia. Henry ngan salet bangan kersiu ya u. Kide ki kentin jong ka jingkular ki bakrau. Kide ki kentin ki bathiang haduk kata-kata. Baka Martha kayo pediang lengba ka kubor na utrai Jisu. Ki para banget ki bayit ngin ya pet ya ki arteli ki ai halor jong ka nega jingjia. Ka benta ka baningkong ka jingyap Lazarus kadai ka plan jong blai. Ki jiu namar ba kim ngai ba Jisu riu khon ka jong blai. Ki ale ban wat daw ki ale ban wat dong. Palara ki yo ya ka daw ka babiang. Layat hu long ba kin len temau. Bat ka tien ka jong blai ka yat hu yang ya ka lenong ka ba khat wei ka khat ka ba pra. Kita ki senran ki le ong hau ko kanran. Dang sibit kita ki jiu ki le wat dong ban len temau yami. Dei na kata ka daw ken para bangit bi. Ublay laong bola pendan kam yo Lazarus hakani ka kenti. Kum u atiar ban pendan kam hakani ka por. Kanang ba penpau ya ka burom ka jo ublay. Hapdeng kita ki briu ki ba keren ben. Ki briu ki ba bentiu ben. Ki briu ki ba be ben. Bar ki briu ka persang ya ka ban len temau yo trai Jisu khon u ba ye jo. Kajingpang ka ba don hau Lazarus kam day ka last stage cancer. Haga jing shisha ka dei jingpang ka badang la ban pen khiat ya ka. Haga jing shisha ka dei jingpang ka badang la ban pen kot ya ka. Henry Lazarus uyap. Ki para banget ki bai ublay. Udon laga jong ka plan naga benta ka jing im ka jong i iwei pa iwei. Kat baga perthei kadang la ban weng yi jing jong pi. Pinom yo i ya ka buram ka jong ublay. Kat baga perthei kadang la ban weng yi jingpang ki jong pi. Pinom ai buram dalai show blay. Kat baka perthei kadang la ban weng yi jing kuslai perthei. Kat baka perthei kadang la ban weng yi jing du jing kermen. Pinom yo i ngenom yo i ya ka buram ka jo blay. Henry deitat enda ka perthei ka kerngak kli. Ka perthei kam don lat shu bat kam la shu ban jubah. Bat kam la shu ban weng yi jing Kam la shu ban weng yi jing pang yi jing kuslai bi jing du jing kermen joga jing im. Badai haga bakum kata ken para banget bayi. Para bangi pai show blay. Ni shem ban ngi mat ya ki kamba ki jong blay haga jing im. Lada yau Lazarus lapen khia no marmar na kan ki jing pang ka malu mala. Ki jiu ki badon habetania ki nom yo i ya ka buram ki jong blay. Lada yau Lazarus lapen khia no marmar na kata ki jing pang ka malu mala. Laong ba wat ka ying jong ka Martha kinom yo i ya ka buram ka jong blay. Ki para bangit bat ki para mensim ki ba kordor.
Ublay uju shim barabor barok ki kabu ki bajia haga jing im ga jongi. Lagi dari ki jing jia ngau si, lagi dari ki jing jia haga ngau ba, lagi dari ki jing jia haga jing im shimet, lagi dari ki jing jia haga ying ka sem haga kur ka jan. Ushim yak barok ki ne ban long ki atiar ki bakrau. Bala ban thau thamai ya ka jing im ka jong ki brio. Bad bala ru ban wan ra ya ka jing shem men sim ka thamai haga jing im ka jongi marwei la marwei. Namar kata ka ei ka bajia ya ka jing im jonga ya ka ying jonga ka ei ka bajia ya ka jing im jong pi ya ka ying jong pi kine barok ki don haka plan ka jo blai bad ublai don tang ka wei ka thong bat ka long ban yo pen im thamai ya ka wei pa ka wei ka men sim ka ba koridor kata ka dei ka plan ka jo blai haka jing yam ka jong ulas ras ka benta ka ba ar haka jing yam ulas ras ka don ka jing kular. Namar bagane ka shnong Betania kam da jingai na Jerusalem kadon tang lai kilometer na Jerusalem ki jiu kilami na Jerusalem bat kila hier she Betania ban lek ban sneulem haka ying jong ka Martha ban ya shonglem ban ai men simlem yaki ban pen shngain lem yaki bat haga bakum kata kapor utrai Jisu ulami na kata ga jaka ka budon mutrai Jisu rulong ba ulah hier she Betania ban lej ai men sim ya ka ying jong ka Martha ka Bible ka yot khu yangi haba ka Martha ka yo sneu ya ka kubor ba utrai ula wan Betania ong gaktin ka joblay ba ka Martha kala ino ya ka para hangta kala ino ya kita ki parlok ki bawan sneu lem hangta kala ino ya kita ki jiu ki bawan hangta bat bak kala mare hakalentish nong Betania ban leitan yo utrai Jisu hangta haringkat ke jing seu sik thang haringkat ki umat thang ha ke jing im jongka bat enda haba kale kendu yo utrai hangta ka men sim jongka ka tengen wala ka persang ban pen pau ya ka jing kemen Henry ka khmat ka badiau bat ka donut ka bakhia ka pau hangta Henry ha ka kum kata ka por laong baka jing ai haga men sim jong ka Martha ka shuan la ka wan ka jing saaj hapdeng jo ka jing dai tha slam jo ka jing im ka shuan ka jing kermen hapdeng jo ka jing du jing kermen ka shuan ka jing suk hapdeng jo ka jing bom suk jo ka jing im bat ka kersoi ka jing it ka jo blai ha ka jing im jong ka bat ka ong ya kini ki kentin hangta halenti habagya shem yo Jisu ngatip baki ki ru kat ke bame pan na ublay u ai hame ong hakane kalanong khatway kada khat ka ba ar puar kat ba kidang ya kata kalenti shnong Betania ban poi she ying jong ka Martha utrai Jisu ula ai ya kane ke jingkular uong ko Martha upara jong pa unyo mi pat ka Martha ba plikam sneu thu ye kini ki ei baro namar ka prakhat upara jong ka sausngi udon haga jingtap kata ula iutung Henry utrai Jisu ong ba upara jong pa unyo mi pat kat ba kidang ya ya kata ka lentish nong utrai uong haga dekhat ka ba arpon riu ubriu baro uba im bat uba ngej hanga un om yap lano ru pangej yakani uong ko Martha pangej yakani ubriu baro uba im bat uba ngej hanga un om yap lano ru ka Martha ka ong hooj ko kenra hooj ko trai ngalang ngej bamelong ukres ukun ublay uban sawan syaka perthai ka Martha hang ne omtang baga jubab ya ka jingkeli ka utrai ujubab Henry ka jubab ya ka Martha kalalong ka jubab ka ba mayan ka jubab ya ka jubab ka ba kham krau ban ya ka ei ka utrai ukeli bat om dei shu tang baga jubab Henry ka Martha ka yathu lepa sisandon bamelong ukres uban sawan syaka perthai kat ba kidang ya kan ka lenti snong kat ba kidang ya kata ka lenti ban poi saying jong ka Martha kalaken mau haki kendiat sngi kibla lek no men bau para jong ka ulasaros udang don haga jing thia pang umpat dekut mensim na ka perthai ka Martha kalaken mau bau trai Jisu uong ulok jongi ulasaros uyo thia
Henry ngan saleh ban kersiu ya u. Kadai ka jingkular ka ba krautam ha ka jingim jong ka martha. Kadai ka jingkular ka ba bang ka ba thiang tam ha ka jingim jong ka. Ya ka ba kampat jumat meno bat kampat juyo meno ya ka ba kum kani ka jingkular. Ki para banget ki ba utrai jisu. Om tang ba kular henry upendep ya laga jong ka kular. Bar ulah kali hang no pibu ya ulah saras. Ka ong gala bu hatrai jong ka jingtep. Utrai loong ba ula lej haga jingtep ka jong Lazarus. Bar utrai loong ba ula khot yo Lazarus pa unmi no nang ta. Yo mau khang jo ka jingtep la pen telun syarot. Ki jingte ki jingkum ha ki kti bar ki kejat ka jong Lazarus. Laken terno bar Lazarus ula mi kum ubriu ba janai. Ubriu ubakoj ubakia. Bad laong ba layat khu yangi namar kata ka jingjia. Kalau penlong ya ki jiu ki badan hang ta habetania. Bakin itu bad bakin nget bau jisu udah yukun jong blai. Bad layat ho yang i hagla nong khat wei ka khat ka sau husan ka ongkum ni. Haba kila yo iru ya ki eiru ya ki bau jisu ulale. Kila nget ya u. Ong hagla nong khat ar ka khat ka khat wei namar na ka banta jong u. Shibun na kita ki jiu kila ken ria no. Bat kila nget hau jisu. Para banget ke bayi saudong ya ka jingtep ka jong Lazarus hagada kasngi. Kala don ka jingki revival ka bakraw saudong ya ka jingtep ka jong Lazarus. Kala don ka jingki revival hapedeng jo ki briu ki badon habetania hagada kasngi. Kala don ka jingki revival ka bakraw hakaying jong ka Martha hagata kasngi. Ki mau siang bat ki mau ramsong ki ba erang bat ki ba satar ki Kini ki lomba ki ba kenjaman sim ki ba don habet hani ki tua bat ki bat ka don ka jingki revival ka ba kraw bat kita ki beriu ba meno ki le ban be ben ki le ban kren ben ki le ban pentiu ben ki le ban len ten mau yo trai jisu hari kini mentalo ma ki lakan riano na ka jingai ka barem bat ki la pan so yela di so jisu kres ngas ngeu ba ka ni ka jingjia ka long tek kum ka jingjia ka blajia hakas ni pentekos haka jingyalap ka jong Petros. Para banget ki ba ye kajing yap kajong Lazarus. Bad kajing yot ya kajong Lazarus. Katheu ya kajing yap ka bakan jaman sim. Bad katheu ya kajing yot ya ka bakan jaman sim. Kabalawan dia hapadeng ki kun samla jo kabalang hagine gisgi. Kabalawan dia hapadeng ki kun samla jo ka jaj benriu hagine gisgi. Kajing yot ya bad kajing yap kajong Lazarus. Katheu ya kajing yot ya kabakan jaman sim pada kajing yap kabakan jaman sim kabalong halor jong ki long kemi ki long kpa hagi gisgi bad kabalong hapdeng jongi ki banget bad kabangi kam isher kai shu gini gisgi kadai kata kajing yot ya bad kajing yap kabakan jaman sim kajing yot ya bad kajing yap jo kajing tip lem hapdeng jo ka im lang salang ngiyo i satang ye kajing syukori kajing thok bad kajing lamler sudah ngiyo i satang ye kajing bom shan ngiyo i satang ye kajing bom tikana jo kajing em kat shabapai ngiyo i satang i kubor jo kajing penyap ngi ko magana ka jaj ban riu jongi ka ksi rendang daladi yaladi i ko baga ngut teli da yaladi kadon kajing yot ya ka basyarkai bad kadon kajing yap ka basyarkai hapdeng jo ka negari ka bai ka jongi da ka buram paralok bai bad ki para mensim ki bakodor ki don ki long ying ki long sem hapdeng jongi ki bia kendu ye gijing ukpala selemba udon hagajing yot ya bad ka pertai ukpala selemba udon ya kata gajing yap ka bakan jaman siam kakun kentei ukun senrang kiyot ya lengai bat kanega pertai hagi jing sneu bah jong kanega pertai bat pila jukeli para banget baye mano ban lek kersiu yaki na kanega jing yot ya bat na kanega jing yap ka basyirkai para lok baye bat ki para mensim ki bakodor haba pidon hangno haba piyo ya kalat ban snap bat ban pet ya kanega program Bat lese haga jingim jong pi kum ubriu kum kabriu. Pidang sanut nagamanda ukun, nagamanda kakun, nagamanda ukpa, nagamanda kakimi.
Pila persang ban khot kim yo sneu. Pila persang ban krok kim yo sneu. Pila persang ban ya selok kim yo sneu. Namar ka bor jong ka pop bun sin. Ka te ka khum bar ka bor jong ka pop bun sin. Ka pen poot bar ka pen sma iutung ya ka jing em ka jong ki banget. Ya ka jing em ka jong ki ba ye ki ba thon ki jong i. Bat ki ba ye ki ba thon jong i kala kala long ki bru ki bom larkam hangno ha ka imlang salang. Ki ba ye ki ba thon jong i kala long ki bru ki ba du ya ka jing shania. Namar la te la khum ya ki da ka bor jong ka pop. Ki para banget ba ye teng teng ha ka jing yat lenti jong ka jing em. Dap tang di ki jing dap tang di ki jing jau umat ka jing no men sim. Bat ka jing kermen jong ka jing em. Kane ka khubor ka bangi wanra hapdeng jong pi ha kane ka por. Ka pen kan mau ya pi bat yanga lok ba ye. Don tang ka wei ka lenti bat kata ka long. Wan show Jisu. Pediang yau Jisu ha ka jing em ka jong pi. Nga ong ya pi ki jing sgau ha perthei kinom la ban ai jing kular ram. Ki lenti ba piwat belai ki la ban don shibun rei kim don jing kular ram. Hari ka jing khot ya pi bat yang akalong wan show Jisu. Pediang yau Jisu ha ka jing em ka jong pi. Pai show belai. Pendam red ialah de hiar syakatem jong ka Jordan jong ka jing sngauret. Bat de hang ne pin shem ne ki jing kular ka jong utrai Jisu. Ki balong hot bat amen. Ke gospel Matius khatway arpo pra ka yuthu. Trai Jisu ong to wan pi barok ki bat thait bat ki bat khia ka jing kit tengan pen jem ye pi. Yohanes khat sa hun riu la yathu yang ibu Jisu kularu ong. Nga ubalong kata ka lenti ka jing shisha bat ka jing imde om don ubawan haukpa rei light tang danga kilok ba ye bat ki para mensim ki ba kodor ka jing khot u Jisu yang iwei pe iwei hagani ka por kalong khot ya u yalam ya u haying jong pi lok ba ye jonga khot ya u Jisu haga jing im jong pi ong haba pios ngeu ya kene ka kubor ko trai la ramela koloi ban leitlen bar ka martha sha ying jongka ha ka por ba ka martha ka don kam kerki ong ha ka ni ka por ngaru nga don kam kerki ko trai yami ka ying jonga ka don kam kerki yami namar ka don ka jing yot khia ka basher khai ha ka ying jonga namar ka don ka jing yap yong ka basher khai ka don ka jing yap sau ka basher khai ka don ka jing yap ter khong jo ka jing em ka ba ka jaman sim ha ka ying jonga nga don kam kerki yami ko trai ukpa jo ka ying ula don hat tamir jo ka riat ba jo ka jing em ukhon jonga ka khon jonga ki don hat tamir jo ka riat ba jo ka jing em nga don kam kerki yami ko trai ba men let lem bat nga ha ka ying jonga khot yau Jisu bat yat khu baring pen kan mau ya pi ko ki lok wi jonga klem artatin u Jisu un salet lem bat pi hakata ka jing khot ngeu ba ka jong pi bat klem artatin u Jisu unsa pendep ya laga jong ka kular bat unsa ong ko ki Lazarus ki baken jaman sim to mi no anagi jing tep dum jagane ka prothei mi no anagi to ki jing tep ki ba phila buri yala di mi no anagi to ki jing tep ka ba phila sakut haki pungti ahor ki liulep jagane ka prothei to mi no naba en pen im ya pi ka kubor ka khot yangi bangim dei bandu jingkermen para banget ibe wat hapdeng jongane ka prothei ka badap deki jing at pelung wat hapdeng ka prothei ka badap deki jing phalo ki eryong ki erngit ki beserkai ngem dei bandu jingkermen ya ka jing em namar ngi don yo blei jongi baru tau de Jisu Christ ubadon ki kular ki baskem bat ki bayaine ki ba bom jukot namar habau Jisu ulej ban kersiu yano totip ya kani ka perthei kanom la ban bat ka perthei kanom la ban blok ka perthei kanom la ban khanglat ki lok ba ye ban ki para mensim ki ba koridor ki jonga
Tongien yai badu Jisu hapdeng kini ki jing hapdeng kini ki jing do jing kermen yai badu Jisu hapdeng jo ki jing siau sik thang jo ki jing hapdeng jo ki umat thang hapdeng jo ki jing pang badu ki jing shitom ki batte ki bakom ye pi to yai rengkat badu Jisu haga jing ka jong pi ai lat yo Jisu ba un nyat ye ki khmat ke jong pi ai lat yo trai ba un nyat ye ki umat siau sik thang haga jing jong pi badai hang ta phin sa siau tho bagi jing su jing thar jo ka men sim bagi jing su ki jing thar jo ka de jing ka ba kan jado baro kin sa ngap jar bat ha ka ba kut ka jing jong pi jonga kan long ka jing ka ba job om dei tang kata bat ha ka ba kut ka de jing ngien yo ban mi pat sakata ka jing kermen ha ka ka jing wan ka ba ar ha ka jing wan pat ka jong trai Jisu kumbala dep yathu da ka martha ki para banget ki ba ye kani kalong ka khubor naga banta jong iwe pa iwe kani kalong ka khubor bat nganget kalong ka jingker khu naga banta jong no haba phio ya kalat ban snap phio ya kalat ban sneu lese pidon hang no kat ba pidang snap ya kani ka khubor la ban long ba pidon hapo ka kali kala ban long ba pidon haying pidon hakam rasyedja pidon hakam rasyongkai pidon hakam rathia lese wat pidon hajing thia pang lane pidon ha hospital pidang ap ya gejing penkhia bade gejing sumar kani ka khubor ka long na ka banta jong pi iwe pa iwe ki paralok ba ye jonga ber ki para mensim ki ba koridor lese ha gejing yait lenti ha kani ka perthei dei manga dei mapi dei mangi ki bala yot hia pat kani ka perthei ki ba don ye ka jing yap ki ba kan jaman sim pat kani ka perthei harenga ya tho ya pi ha kani ka por uneu Jisu ubaya yat lem ber ka martha hang ta halenti snong betania uneu ju Jisu udang yat ha ke lenti snong jong pi uneu ju Jisu udang yat hasenda ka ying jong pi bat udang yai kwa ban khot i ya pi bat yanga ban ongko ki Lazarus ki ba kan jaman sim ki ba don ha ka jing yap ha ka jing yot hia ka ba kan jaman sim to mi no naba en pen ya pi ha ka ne kasgi blai un kar khu ya ka ne ka khubor ublen kar khu ya ka por ka ba koridor na ka banta jong pi ngate pidon hang no ha ba pi yo ya ka ne ka lat ublen kar khu na ka banta jong pi iwe pa iwe ublei un don ringkat na ka banta ka ne ka por baro ngin ya phai sho blai ha ki jing duai nga ai ngu ya me ablei ha ka ne ka por jong ka ni ka khlip mat habang yo ya ka ne ka lat ban pen sneu ya ka ne ka khubor jo ka jing i jong me ko trai nga duai ablei bangi ha ka ne ka por bai ki digisngi baga jing yo thia ka bakan jaman sim bad ka jing yap ka bakan jaman sim ka shirkhei ko trai trai namar kata nga duai kta ya ka perthei de ka jing i jong me kta ya ka wei ba ka wei ka rem pe ying ken ko trai kta ya ka wei ba ka wei ka mensim ka ba koridor ablei laki don hakano kono ka jinglong ki don hakano kono ka gsm trai to kta ya ki mensim ka ba koridor ne ki jingpang ki jingkreu jongki trai ngi duai ki ne baro ngi panda ka jinget haga kerteng ka ba don bortam ka jame ko Jisu menta halakarta par chaki ba bom jukun amen.